parlok bro kam tam tiki parlok rawan te mentang awan bentip sepi ya kene gratis koi doka ka bela chai ga sngi ar pratrek brabenyo ar jarar pulai hapo rang blang mau sentiu kene ga jia ko koi doka ka long ka ba he ba hadu kata hak ba ki price lan ki lak ki don hadu pratli ki lak ka ba dung long chia jar tingka ina dol lalor kine ki pratli ki lak ki don ki concession price hadu ar pautli te henry menta ka janmet lan menta ka sni ka dai ka sni bu jaka ha kene ka pung henry ki briu ki poi tang ar spa ne lai spa ngut aa tengah kerpat ipi ki parlok rawan ki badon bisa ban lecha ka de kompetition kwai dok ka kadang don ka pore pi ban wan hang ne apo rang belang mau sentiu namar ba kadia ko kwai dok ka de lai chai ka si ka bak dang na du kendai dim stab du ar janmet te wan chwa ka pra bajiru dang biang te tawan hak de ka hak lai chai ka si nang ba pin yo mane chimta ya kini ki lak khadu pratli price long ki ba he ba balai pi pen lan e ya ka kabu ha ka de kompetition kwai dok ka tinggal ngej ba pin sawan la syai namar kum ba ngiti ba kane kapung ka kirung ki bri hadu chan ara jar ne lai jar ngut dan ria mata ki don tang aspa ne lai spa ngut te kalong ba kloj ba te sawan ba ne simta ha kan ne ga dia kop kwai da kha la syai ka sngi te kinong panya jru ki kwa ban pentip chapi pasu pa wan ba ne simta ha kan ne ga dia kop kwai da kha ka ba he ba harang blang la syai ka sngi ka ba de ar fratrek ne benyo ar jar play sngi thodeng te tang kane parlok boro sapet ya kane ga video ha ka ba kane kapung kadang kelut bah te sawan baro menta ka janmit la nilai syai dang step ru dang biang mai pi dang biang mai ki jaka te wat pelon e ya kene kalak panenge ju kini kilak kide ki jong pi la syai ka si sadon bok baro mo te kublai shbun